Bunwan, ini ka borom jung habang wan sekan ka perke. Long ki walaupun kre, ban yang scam hadu ka bakut. Long ki walaupun kre, ban yang scam hadu ka bakut. Udon ka bor, ya ka ban sait na ka banta, ka jing im, jong apa jong pi. Go ki lok, hagan ka bor. Ini ruai ka bachi spyway bang ini ruai, kat badang ruai. Dona peden jong pi ki bohong ngadon kam ya ke jing Kristen ha ke jing dua ngakwa bangan yo mat ya kabor ngasyam ya ke jing he ke jim jing kuslai ke jing slusi akan ke jing hin syam ya ta ngakwa bangan ni ruai ke jing ruai da ka basong ladon na peden jong pi ki bohong in duai na ka banta duai na ka banta ka jing ka sem jong ngamat sipun kicing pinraki kiti suah pangin poin se kicing tuai hakumi uan haulu o mentakin tunang hakumi uan haulu o mentakin tunang wai da kicing syamun sen namar kalau kicing keman mah kicing ban yo iya ka purom ka jomplay aga bakum ka tago aga sengkai na ada na pren jong pi ke bong duai na ka banta jaga duai na ka le surakiti rakiti ada dong rakiti atau rakit stila na don ginya duai lang hada ni kapo umbleng ke ku ya pi umbleng si pun ki dong kimara hada ni kapo gin pemwai ya ji seng orang karo ke jing kiman hada jing em rakit umbleng si pun umbleng ku ya pi don semahawan rakti ngedang lai odang don pun ram pun hamlo pensel no ya lawai don ka jing pen ale
Balitang kabor ka jingduay. Kabalapan kersyanin bayalang banyen. Hableng jing era. Why say
kiba siam sim kiba dan kam sisa dia ke jing kersian ha ke jing duai wat segala ran chuan kane ke de jing sengalam kabana kabanta jongang na kabanta jongi na kabanta jongpi bangin dia kersian lem ha ke jing duai wat segala ran chuan hang ne nimyo i pidan hang to wan hang ne khmat namba ngin bo ke jing duai bat ngin penwai de ke jing sen on the boy harut wajar nan sachi sinin wai ke ne dukhot ladang don kito kibawan suki kidon kibaw men simukran happy wan hang ne lama pin kot no ha ke jing duai da boy harut wajar nan kane ke jing sen ka bai kwa dilai phai na ke jing hon sim dilai phai na ke jing kaman om dei ba ya ke do ya ke gibriu ne bi ke do ya u jisu sibon ki ba hatatin bat ki ba men semba khut ukuran hado ka bakot kidang wan iwe din iwe balai bangin pelana hi kan kapor don ki to ki ba men sem ukuran hapdeng jongpi kapor stang kendat ka don bangin wan kenang bangin penkut no da ka bangitu wai yin wai ka to ka jurwai ka ba men lai spar ko khandai lai spar ko khandai men sim jeng awlation ya ngap ke de himde ban kerki namar bagade ka por ka bakordor bangin ya sem batu jisu ha ke jing duai atong ilai phai nang ne da ke jing bunut atong ilai phai da ke jing babe in wan ha